kuat kan puan ka press briefing Pak ban pensyai halor kan ka isu ang siamin ngalakkan dan dengan kuat susu ban kap pensyai kenang bagi baik kin dan sentuh bakla hakabede bat kan ka project hang te apa umyam lek bat katuka lumpong deng kedong te gidon kitu kikun hon ki green tech ba kia syatkan hak bede bat kini isu bat kadiman nakalian jongki kalomba ki kwa pangin scrap ya kitu ki project ki ba ngimut ban beautify ban pen internet ban pen bit pen biang ya kate kalung pongdeng kaba kanlong kawe ke jaka jwa kai ka begitu terus ke sotona tengah kwa ban pensai alor kan ni na try kini ki kon samla let's say ki pek ya katuka ka permission ka ban nakaliang ka pollution control board ka ai consent to establish markidon kitu ki kendon katu kan ni kiba kasya what iki permanent structure hapok lumpong deng nama kadon arbenta kanika construction kawe kadai hapok yang lek kabadai ya katu ka beli ong ka orchid hotel ka existing one ka bangin sa reconstruct syabat ban berkenal sa 5-star hotel bat ka arpat ban beautify ya utu ulum pongdeng ba unlong way na kilom ubaki Torres nakalen saudong kering dia wat na po kejelajong niru kila ban legkai kila ban lek shokai kila ban lek pentengen yeledi kila ban lek enjoy ya ka scenery ya ka jing internet ya ka jing pengat jong ka tu ka jaga te ka bang akwa ban stress hang ne kalong ya ka ne isu ka ba ki kon samla ki lek ki persya bat ki syakhan haduk kan ni sengi ka bamta hakabidei bat kat tu ke project jong ko lumpong deng tengah kwa bat keren ka sai hang ne kalong ba ngin num don ka no ka permanent structure let's say ki base base ko mga IP ya ka tu ka consent to establish kan mau ba kan no ka consent to establish ka ba ai ka pollution control board kane kadai ka belum provisional pide ban pek ru ki kendon ki badon tu nama don de ki kendon nama haka bakatu kebenta ka baar bat final kandon pada saka consent to operate kemenengkong consent to establish bat ka baar consent to operate te haka tu ka kendon ka ba ka pollution control board ka ai kidon ki kendon ter kaba la apply lut ya ka environment act haka environment act kidon lut ki kenjedit kenjeran kiba kadai ka blueprint kabang ngimla van penkeng ya kani ka environment act kaba la pas da ka parlimen bat kabla pentrekam da ke sarkar India bat mangi ki sarkar jelaru ni haban bod renti ya kini ki kendon tina kata kadau ngakwa biang bat misai hakan ni kapor baki padba ki sotu bakane ka isu jong kaluk dongden kaba ki kun samla hadung tak kisahkan ngakwa bantong ba ngikula ba kan numdon kanu kajing penjot ya ki klau ya ki betap kajing penjot ya ki deng ki set henre hakajaka kata ngin beautify penban ngin nang thung susu ngin nang pen itenar susu dalor bakala itenar kata kalong tik kum ka watslek ka bangatrai ka watslek la dipipai si post na mensua bat kane ka bamunta kal ayap herba kala tengi kwa ban replicate ba ngin le kumju ki program ki activities hak be day bat ketika lumpong den bangin nang pen internet susu
bat nginang thung susu ya kiding nginang pen internet susu kiding ki badon sentiu ki basma obi ki bapit ka babiang kenang ba kumong ong ip kan ni kan long ka way na ka destination ka ba ki turis ki matu kata ka de ka beta ka ban nungkong ka bangakwa ban pusai kedar na kaliang jong sarkar ha leng ba jopi ki media ki ban ai ka de ka kubor ka leng saudong jong ke jelam ni kala jong ni ka benta ka ba hakabi dapat bat kadiki investment kaba ka sarkar lai sign agreement na kabenta bandon kadiki 5-star hotel namat dan tek ki pesruh tu paklabat tek ikum snow day ki ba ong balengit penbuon ya ka ki 5-star hotel ngan chu anuksa yam tangi don tang arteli ki neki hotel ki ba kampau hapo shilo kabenukong kadiki kamarit bat kabaar kadi kabibata bat nganya thu ya pi hadin bengla dep ya kata project bat ndai terta hadin bala implement la penolong bakan trekam kini ki artillery project kabenung kong ka direct benefit lani ke jimmentoi ka bangiyok kum kejala kalong ba ngila bantung kam tung jam ya ki kon samla la jok ki bak ki pas ya ni ki line jok ki ba per nak leng saudong jok jela jongi ban akwa ban tu ipi kumba nyau po 100% ki ba trei menta hakini ki atli hotel la pi kwa sno ba ban verify kumba nyau po 100% ki de ki kon sama kan thei ba chenang ki ba pas ya ki line ki ba per ki ba yede bat kakam jong ki 5-star hotel tekan ni kala along ka way ki jingkurku ka bangi create ya ka employment nam ta ki kon sama bat ngayo i ba man kasnem ki ba bun ki kon sama kan thei ba chila ki ba mi ru shabar ki ba le shabar ban puli ya kini ki line ki ba per ha ki ba dei ba ko homestay ya ki ba dei ba ki hotel ki ba per ki ba per ki jing puli ki joki te ka jing kwa jongi da ko sarkar kolong ba ni kwa pada ban create ya ke employment opportunity hapo ke jalan aja nak ada ngopi dah ka bengi perkat ya kini ni soto bala dengla bat pendep ya kini ki project nyo % prapo persen dan poi kapor 100% nila ban tung kam tung jam ya kini ki kon samna jumi ki balik puli ya kini ki line ki ba per ke len saudo keren ba lada bun tan kata 5-star hotel ya kabama yo katla perban kejaka kan jela jongi ke bas ngosi ke ba jaburo ngakwa ban pok daka pasai kedar ngi na kesorka ngin nam aila ike bakum kita ngin nam aila ike bakum kita kabang ngi kwa ban ngangit sken bagi kun samla ha bagi lek puli kila da ken jing ken ki kebe ki pa jong kiru kila de slok kila sutu jimo namar la de pi ong ba pi kwa ban khang ye ki investment te budun ma pi ki kemi ki paket sopu ye ki kon ye blek polis ki badon haka ne ka wellness health jong kibriu bon jai pun kom telom nganas ngobon ong bangim dei ban sotu bakla habnya warna ye ki investment habnya warna ya ki bakum kini ki project net yang anga opi ka bakadu ki jimentoy kan long yang ngi ki kon sama ki bepli ki pa ki pa gerpang ki kun joki banlek puli keleng sodong na ka benta bakim yo kam gin yo jam bat lada mata ande ki lawan pai na ki jela ki ba per ki poi chayeng hasen rengkat baki yo ru ka kam bantre hakata 5-star hotel hakata 5-star hotel kalau ke jikrku ka crowd baki kemi ki paru ngait skep ba kata ke jingrit mensi baki kun samla joki ki kun senrang ki kun kete ki joki kin lek sejengai nalayin nalasem nalasnong na tau lek si kandon ke jing snow seir ke jing du tia du dem joki tapi nak kata aku mengki bon teliki project dibangi ngi kwa ban nang ya sain susu nang desi keman kaban penmentoi ya ki pat ba jong ke jela ke jong tengai i susu badon ki bateng ki bakren ki bong ba kini ki project
i komba ka jing thu dei tang ban pen het snir pen het po ya kibadon hakaboy la ne yangi kiba yalam ya kasaka nakwa ban kren da ba sai kata kade ka jingmut ka jing thu ka ba ba la de pi ong ta kamut menta investment ka pengila hanu lo di tei menta ka secretariat ka bala ayat sya sya hato pimot on ong bagin ha spa bangi ngai ong ka spa kade ka investment ki infrastructure investment ka bangingi invest ka bangi tray menta kan long ke jingmutoy ka la sai la ski bat ka burom ka bakrao ya ki pat ba jong ke jela be kala jing parokoi mendangi tray kum ya kate ka stadium ka bade ka wedding stadium ka ba he hapo kari india te pin ong no bangi te ka long na benta ban yo spa lene ban mentoy manga simet ngatrai kata ka eke kalong ka ba kala ne kani kalong ba ngasukwa ban pensai bangi tray ngile ya kani ndak ka ta jing mentoy ki kon samla na kan tajing mentoy joki pat ba ke jong ke jela mikla joni barakoi de kan ni ka bang apa ban pensai akamat jong piki media pero bat skau baru ban yarap le ban pensai ya kan ni len ba ki kubor jong pi na ka mta ka jing ya smuto bat ke jing tip bat ke jing sai na ka liam jong ki pat ba no song snong ha ke jela mikla joni barakoi di men dong laju bab ka basai ngingim khang i ke jing khang ban yukun ndai bangi khang la da ki kwa manu manuru ban yukun ni long ri ban yukun namar ba kala don kapor ka bangi ngila ai ka direction Saudi DC abi khot invite ban yukren ten na kimle ten na ka daw ngong pi ngasu ai ka ni ku bor bangi na kale besorkar la da ki don ka do ko gi sur na lor bangi la pensai phim sko thu phim sai le ni phim pat phidang alfatin ka jing khang ka ple na ka benta ban ya kren khnang ba kin dai sai ba kin da sku thu ba ban ba ki pai ba ro kin sai kin sku thu ba abadon kan no kono ka jing tre ki construction ya katangim dei ban plus nga ong ya phi man nin ngadang pen kema por bengis dang ban pen klem ya ka de ya kena ke projek jo ke Shlong Dauki Road ka bengis dang ya kena ke 4 lane hadu ang te pok pomlo marias dang wan ki group ki ba ong ni 8 palat ya ke environment kile IPIL kile chai kot te ke jingut jo ki ka ba ngam ong ka bom dei ke jingut ka ba dei tam bangakwa ban pensai ta mut ban ong tang bade ke projek sarkar ka bangin su ai like lan ba phin le kan ba mon ki don ki kendon ba mong ki kendon menta haka environmental acts ki don bon ki kendon kum no ban le nang ta la phi ong ki pen klem de ki don bon ki kendon ki ba haka fresh act kala kren sha phila ban pen klem uwe uding phila ban thung ba de shi phok santali ki an bro ki don te kabangim la ngak pi la pi ong ki simet ne la pi ong ki projek jo ko sarkar ne la pi ong ki projek jo ki company ne ngim la ban long outlaw le ne ban ong ban yat sabar jong ki dikian bat kham tam hakan ne ka juk ka mamta mano bang lo concern ya environment barok ni lo concern nakadaw ngak pi ngi ha bangi sina surok kambut benong kakut tang besina surok nrei ngi le kum nungi penrung di program baharul rusrok in thungde khnang ba balayu ban precept la de ban pen klan susu ya kaneka environment but ya kaneka greenery hapo ajela jong namar ba balai ki turis na thangya tip ba ke jingwan ki turis chapo megala ke benungkong namar bagi yoi ya ki greenery saudong jong ke jela jongi nang ta kajing ibang kajing itiang piong kawa kaksai kalu kadi tengi kwa ban nang pen ha susu ban kwa ban preserve lani ban pentikena bang himde ban penjot pathat ya kadika spak kabo boleh try kena ulak ku tamba suatu de ya kajing percaya pediang se ya kajing percaya namar belayu namar mdei ba ong ba ngi badon ko sarkar ngi kwa an penjot yang kemarin
nang ta la digi kwa makanaru ngim late na markaan gadon ka high court kadon ka court kadon ka judiciary kadon nang ta bakalatiak ngong pi ka basuk ka PIL badon te kamde ka basuk ler pi om ka jaka jo ka sarkar ne ka jaka jo ki simet ne ngong pi kamde ka basuk ban su ong bet bangin ya le kat bomon kamde kumta kane de ka juk ka bak thamai bat kham tam mangi hamegala ngi kwa sisya ban preserve baka environment kan long ka bapit ka babiang hapok ke jelam megala bat kane kan long ka jim toy ru yiki pateng yiki khon yiki siu ku jongi la sai la sgi kin im suk kin im sai Yang isa morli ngat ra ki de bersutu bale mga on pi ba ngiyai pensai lan ba ma pi ki bidia nakapor sekapor ngakwa ban kentu ba ngila pensai ten rei la de pidon ke jing thut hang de hang tai ka ba pidang ton kam su ke jing khang jongi ka pli ngakwa ban ong ta kata ke jing khang jongi ka pli ba phi kwa chu chu jing sa ni nak ai chu chu jing sa le phi kwa ban ong ba ai writing ngin ai pin writing ka don ka bal adong lepate nei ban pen mi isu ngasko kata ka de ka bedun kame te ngasko bara ngasko ban bat kerpat ya kini ki kon sama perkat namar ba bale ba pin chu sa na bale ba pin chu pun tom kai ya kamet la jo namar ba ka ka ba phi ang not ngiru hang ni shua ban take up ya gadang project ngila don kata ka jik tubu ba ngi kwat ban attend ya kini concerns borok ban attend ya kini ki issue borok khnang ba mdei ban ong ba ngi sumut big blind tang bala wan ra kata ka five star hotel misalnya shu ya ka mau ya ka ding misalnya shu ya ka misalnya shu ya ka lek kipung leni kijing im haka dokha la kijing im haki pung la ni heki wa kom ta te ngi nga so ban ong ba nga nakaliang jongai ngi so ban ong ba la kom no muru kidai ban perkat ya kane kijing percaya bat kidai ban pediang ya kane kijing percaya nakaliang jongi ko sarkar iba